haka jing yo jing tip ya ka jing don jong ki contractual nurse ki bampat yo ya ka tulop la ar Bnai kan thi na ka Sorkar jala kala penlong ya ka Voice of the People Party VPP ban Dawa na ka Sorkar jala bari ban Siew no Mardor ya ka tulop jong ki kat kom ke Kyrwoh ka bala pha daw ba bat scam merbo unong ai ktien ka party haka khat arteri ukulaling kot araja apon rio ulaong baki don hadu arspa prapo prangot ki nurse ki bampat yo ya ka tulop jongki nadu Bnai nai weng hadu Bnai no pra jong snam araja arpusan bat kan ni kala bu jing e yaki Laong banalor ka jing haban rakhi ya ka Christmas bat usnam thamai klam pisa kini ki nurse ki haban mat ru sakiwe ki jing e kata nadu ka jing bom yo jongki ban Siew ya ka bai school ki khon ka jing bom yo jongki ban thiet ya ki uniform bat kot puli nalor ki we pat ki jing e Shu ka Kyrwoh ka laong ru ba ka Sorkar ka riban kan mau ba ki niki nurse ki haban basa ya la dia nalor ka yeng asam ru kum jo bat ka long ka ka ba haban penram ya ka Sorkar ba ki nong trai ki ba syakri na ka banta ki we kin haban mat ya kum kini ki jing e bat kumta na kalyang ka Voice of the People Party ka Dawa ba ka Sorkar ka riban Siew no Mardor ya ka tulop jong kini ki nurse Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka batau bha kam kta i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya